Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Da ki phew spah ngut ki paidbah kiba dei ki nongkyrshan jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ha Mawshynrut constituency, ha ka sngi Saitjaiñ ka 11 tarik u bnai Jylliew 2022, ki la pynïasoh ïa lade sha ka National People's Party ha ka jingïalang kaba la long hapoh ka shnong Umdang, West Khasi Hills District. Ha kane ka jingïalang la pdiang burom ïa kiba pynïasoh thymmai sha ka NPP da u Bah Jigur Myrthong, uba dei u MLA bad MDC jong ka Mawshynrut constituency, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u MDC ka Rambrai u Bah Bajop Pyngrope, lem bad ki nongkitkam bad ki nongkyrshan jong ka NPP Mawshynrut. Katkum ka constitution jong ka party, nga pynskhem ïa phi bad ïa baroh ba wan pynïasoh thymmai sha ka party, ki la ïoh, ki la long ki dkhot ba pura jong ka party. To trei shitrhem na ka bynta ka party bad na ka bynta ka roi ka par jong ka dong ka thaiñ. Te nga kyntu ïa phi ba phin ïa skhem da ka jingmut jingpyrkhat namar ba shisien ba phi la rung ha ka party, mut phi la dei ki trai jong kane ka party NPP, phi la dei ban trei kum ka ïing ka sem jong phi. Nangta phim dei ban sngewpher, ban sngew ïapher bad kino kino ki party kiba rim, namar ki party kiba la dep rung naduh mynshuwa ngi la don, te nga kwah ba phin ïatrei lang ryngkat ryngkat bad ki, bad ki party barim ruh phi dei ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ki party kiba thymmai mynta. Te khublei shibun ïa ka jingshim khia jong phi ba phin la shim ïa ka lad ka lynti ban ïa wan ha ka party jong. Wat lada ym ïoh ban wan lut mynta ka sngi, hynrei katto katne ki la ïa wan ban ïasnoh bad ka party jong ngi. Ha ka por mynshuwa ngi leit ïalam ïalap na ka bynta ka party NPP, bun kiba kynran ring. Hynrei mynta ki bun kiba la kwah ban wan ban join ïa ka party NPP. Na kaei ka daw? Phi ïohi ba ha kine ki saw snem kaei ka party NPP jong ngi ki la leh? Shibun ki kam. Mynne la bun kiba la pynpaw shaphang ka rukom treikam. Phi la ïohsngew hi da la ki score. Ngam da donkam shuh ban pynshai ïa kita kiei kiei baroh khoit. Hynrei nga shu kwah ban pynpaw ïa kaei kaba nga la shim ïa ka rai ha ka 2018. Nga la leit sha kyndong kynsrot ban ïalap election ha ka 2018, bad nga la kular ha kato ka por ba lada ngan poi sha ka thong, ka thong kaba artylli jong nga ka dei kawei ka surok Maweit bad kawei ka surok Riangdo Hahim. Hynrei ha kane ka sorkar ngi la ïoh ïa kita ki artylli ki surok kiba kongsan tam na ka bynta ka Mawshynrut constituency. Ki dang don shibun ki surok ba ngi la ïoh ha kane ka sorkar. Balei ngi ïoh ïa kine kiei kiei baroh khoit? Dei na ka daw ba u nongïalam jong ngi u dei u briew uba shim khia ïa ka dong, ïa ka state hi baroh kawei. Na kata daw ngi ïoh ïa kine kiei kiei baroh khoit. Hynrei ha ka por mynshuwa balei ngim ïoh ïa kita kiei kiei ki jingdawa? Hynrei na ka daw ba ki nongmihkhmat bad u leader lane u chief minister jong kino kino ki party kim ju shim khia kumba shim khia ha ka por mynta. Balei nga ong ïa phi? Namar une u chief minister jong ngi u long uba phylla. U dei u briew uba trei shitom haduh katta katta. Ka la don ka por ba nga la ong ïa u, namar nga ïohi Ba ka por ban ja ruh ym ju don por shuh. U bam shiliang u ïakren kam shiliang. Nga ong ïa u ba balei phi ïa ka por ban ja phim buh. Hynrei u ong ba kam lei lei namar ka por nga hap ailad ïa kiba donkam. Kata ka dei ka kyntien kaba u ai ma u. Balei u ong uta? Namar u sngewthuh ba uba wan ban ïakynduh bad u ki dei ki briew kiba donkam, kiba wad na ka bynta ka jingmyntoi jong ka dong ka thaiñ.